elections or not. What happening ki Jingdawa bon Weng no ya state president ke Seng Rikman Momi ke Seng BJP ha ke jela kam tre ban pediang ya ke ne ke Jingdawa ke balami nagi katu kat ni ki nongelam bahaswa jong ke Seng. Udong ai tin ke Seng uba M Kyrhah ula pediang ba ki don katu kat ni na ki nongelam jong ke Seng ki bala I no kam. Halor karai jong ke Seng ban ombu kertong ban yakun ha ke ni ke election Lok Sabha ke ban Salong Shen. Nakaliang uba Kyrhah ule tu ba Menteri rang ba du kari Narendra Modi dala dia ula ong ba shispa tali na kishuki on bu kerpang na kebenta ki weipat ki Seng ki biat lang bat ke BJP. La ban kedau hang ne ba hadien bala shim me karai ba ke Seng BJP ka nombu kertong na Meghalaya bat kan Kyrhah ni ke Seng NPP bun na kinongelam jong ke Seng kila penpawe ke jingbom ngau tenat bat dawa ba dei ban Weng no ya state president jong ke Seng Rikman Momi. Some are resigning, a few of them have resigned, yes, I agree with that, but we have not seen any mass resignation and all. We are trying to make our Karyakartas to understand why we have not contested, and many of them have understood, and right now the party is intact and there's nothing to worry about. We have been having a series of meetings with our workers here in Shillong, and so we are supporting a partner of the alliance. Ka jela Meghalaya kalapau kum kawai na ki jela